Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ka Voice of the People Party uba adan malabasaymot. Udaong baka public hearing kadai nakabentaban sngap ya kasur upat ba. Handai kajing pendong ya ka public hearing halom serman. Kamdai kata ka baka sorkar ka kuak bantip shisha ya kasur upat ba. Handai kadai tang kajing pendap rukom. Udaong baki pat ba akibalet siya katay ka public hearing kadai ka baka sorkar kaladap penbet lupa. Ka VPP kala penremjo da kani kajing le. Bat kajing penan kam da ka bor ya ginong syong shnong. Bat uba adan ulabu ujing keli. Ayu ka sorkar kan le. Ya kiba penjulor ya ka surok baki pat ba. Kim shimla syu banlet siya ka public hearing. Digi penung ini kumpa parti ba ngin keren na ka pos rapor. Bar ka parti ka jingi kala persya ka parti ka jingi po Giant Hills District. Ringkat begitu ginong shnong kala persya. Ya kani ka jing le jong ka sorkar ka ailat ka pencil ya kita ki cement factory. Kamtam ki cement factory ki pon na bar jaga jela. Ki bam penmentoy ya ka jela ka jing. Te bat ya kaniru nakaliang ka jing ko party lingba MP jingi ba khlano krede ba ga jing tho shaka sarkar India. But kani ka jing tho na du usnem ina tho na du usnem arjar arpusan na du ka kharui trek banai ba arpusan ban na chupan pau ni tang bang ni kan mau kani ka jing tho ka ba MP jing la tho ka party ka jing ka shimi ka jing kle sha Bhupender Yadav Minister Jonka Environment, Forest and Climate Change. Ka subject kadika formal request for immediate suspension of environmental clearance proceedings. Proposed integrated cement plan at Daistong Village, East Giant Hills, Meghalaya. Kabidi ba Sri Cement. Di nakataka daw ni kum ka party nila ay jingtho ni kum ka party nilale kabangila banle hakabor ka jing. Tendai kebangi ingi bagani ka sorkar ka pen ibor ka thau ki buit ki lat ki lenti bat ka basing usi kalong manu pementoy na kani ka nagani ka kam manu lesi ba phoida nagani ka kam kadi ka jinkli ka ba ngi haban prakhat namala kadi ka sorkar ka basing thu bat borom ka sur jong pai ba kadi kaladi ban snap bat lara ka sorkar ka ba khoj akor kam prakhat kila dei ban smothu ya ka jing persha hendrei kumba kalau matang i bagani ka sorkar ka pen bet pen ban mo pen kre ya kita ka jing pen kre ke jong ka ban khnyat ya ka sur ka ba persha ya kani ka jing thu ka basni ko jong ki te nagata ka tau ka nir kan ka wi ka mat ka ba nin kintup lang hakani ka jing pat ba ka jing ha country tu. Coba kandiat mo namar ba kumuno mi khmat bala I ba kani ka kammo kumbangi I ha ba te ba te ka jingalang ka ba long mentah po janje ba ki shat ni kita ki ba kershan te hatu kumpi pi I kumno ba le se kita ki ba persha le kim sha kumno ka to ka dei ko kom ne kumno pi Pi kamut ayu ban public hearing. Haba pi public hearing ka bo pinlet ban ngap ya ka sur ka jo upat ba udon ayu ban pen pa. Teda ka sarkar ka badon ka ching clear. Kan ngap ya ka sur jo upat ba. Tenri haswa ba ka sarkar kan let ban penong ya kata mo ka public hearing kadi ban suthu shwan ning kong ya kata ka project kadi ban ka jing suthu naladi kum kinoi lam kadi ka project kum nu kan pen mentoy mo bat kumingli I ya ka jing jot jong kami mariang ha Giant Hills kamtam pinrei la ring hishu hikai bi briu ni shekren bi ka jing yo pisa klem salia klem tingkai klem burom shu ka mariang ka ka banwa ya ka lawai ka jong kumba kalau mata ka jela Meghalaya pe ka baca ni pauna menta nang ta ki kam ki ba ja buram sudah ka perthei ke kren kam dei tang India ya ka jaka ka bat Vietnam the most polluted mo city la ni la the most polluted
location nagaleng jing namar ka bernihat kedang di tangi jaka kadi ka bernihat ka balik tip pai ba te ban ni iru na kapor sa kapor ya ka jing ot jing ki priu ba tang shen ki long kmi ki lami ban persha ya ka jing penjon ya ka jing pen klemi ki ding hang te po lom shlo bagi wan ra ite ki project telada ka sarkar ka perkhat ba kita ki project ke bagi ki wan ra compare lada ka dei yangi bangin jinjare ko undi compare lada ka dei yangi bangin ka kta ya ka maryang ka shong hangi upat ba bangin smutho bagi di ban persha tika ni ka jing khot na mar kata ya ka public hearing la ni kata ka jing snap ya ka so pa ba kadi ban snap ya kata ka so pa ba ndai menta ka ni kan dei kata ka public hearing ka baka sarkar ka da kwa ban tip shisha ka so pa ba ndai ka dei tang ka jing pendap ya ka formality ka jing pendap rukom ka dei tang ka jing pendap rukom bano bangila dep ban penlong ya kata ka public hearing but hangi ni bagi pai ba ki kersan ka ba ki pai ba ki balik kata ka public hearing ki dei pa ki pai ba ka baka sarkar ka da ban penbek lupa mar ka dei kata ka fix public hearing tengi pendram jur halor kani ka jingne ni da pendram jur ting halor ka jing pedan kam da ka bor gi nong shong shong ni pendram jur ya ka jing pendo ya ka linti ka singki lari ki samla ki balik ban mo pet ya kurkom trikam ka batorti juki kontraktor basna surok haba ki lek ban clear da ka ti ka sarkar ka IFIR ki tementa kini ki batti bat pensni ka surok ba kinong ki riu pa kinong la ban isya kata ka public hearing ayu ka sarkar kan le ki tinamar kata ka daw ni i ba kan ka sarkar hi kom bagalong kadi ka sarkar ka bam perkhat yu pa ba ka bam perkhat yu rit uria kadi ka sarkar ka ba perkhat pe tang ki he spa bat khamtam kadi ka sarkar ka balong persha ini try mulu try jaga Nang ba phi ngatrai kai ka jingli ha ka jingli ka jungphi hi kaladun ka jiba ru mo ba nagaleng ka state pollution control board kalapan pau shai ba kawan ka jingtha na ka sarkar te kamran jingmut nama kata ra bungi bengini phai khmat sha ka state pollution control board ndai ngin hap ban keren be yang sarkar lang ka tawa larga sarkar jala mo ka pensenge swa ong ini kendo ini keren ini pe kanong shisha no ka sarkar kan ai ko hukum ni ka state pollution control board ba sange kan yo kami ka kendo kana ndai ka sarkar kala pen kre kam salya wala da dei ban mi ka jinge yap mi ka jinge sal tamad dei ban pendep ikani ko public hearing bat kan ni public hearing ka dei ban peni bo pat ba ukur syam dia kata kala depan penbej lupa kadi ke fix kila depan penbej lupa te kamdon jumut ni nama kata raw benginya keren ni kata state pollution control board kamdon jumut ni bene keren ni kita officer dari kongsan ni ui ni laban sungu ke jingkren jong u deputy chief minister ka sha wong ni labtha shai ya district administration SP bat iki tenan ya ke ke bagi ban le ka bumot ka tahi kala shai baka jingkwa jo ka sarkar kolong baka ni ke public hearing ka de ban yak bet baka jimi na kata ka public hearing ka de ban long bo pat ba ukersha ki pat ba ki de ban pen kami ke jing start ke jong ki kamna don kami ni bangin ang baka de na kata ka daw ka de na kata ka daw ka voice of the people party ka jusmotra ban pen klan ya ka bor perkhat ji pat ba ni je keren ha ban higai ki pai ba bakin penungkam ya ka bor perkhat tingi kwa bo pai ba un pet ya kini ki pecah ti un pen somong ren mo bor pai ba un penhap sawar kai ga daw ka ba penong ya sarkar balik ka sarkar kalong hadu kan ni ban le jibor persha ya ka so ka pai ba te